dan gibong ladaga Voice of the People Party comes in sharmadu arbabra ngintaro ek epic kibriu ki basnutu ya sinshar ka khara kibriu ki basnutu ya kamram jongki shakri patba kibriu ki basnutu ya kata ka bor jong sinshar ka khara bat ki yo ipat ya ka shukor jong kita ki shakri patba naka bor shakapor tum jukam sotna banne thebut nomor kisno bagata ka dor baka bor jong kata ka bot ko jiki kakala leno eino habaki le banchu thebut gram pensyong nongrim lani basulit ban pendak rukom kumbadon ki baong kilek waklar tim ko ban le thebut ngam ngai badai kang doktor baskam ngade wei ba perkhat kumta dan sibun pa ki bri ki bangai ji kendo kimman sisa ban le thebut kim ko asyu sisa ban le thebut bat nrei ki ong isule pasale ayo sa khyap ki bri nomor kisno ba dam le thebut mo la banyap sisa lani sa khyap nrei haki bri ki basta ki ba shampang ki ba pension nurim nisno thu nyim yak hiru ladang yim le thebut bat bon ba mentang yo sno dan gibong ladaga Voice of the People Party comes in sharmadu arbabra ngintaro ek epic kata kami naga jing sautu ya ka dor jinga vote ba ya ka bor jinga bor ba habang yimla ba thau prthai kamdam jimut bangili thabut ba batarno lagam de jing sautu ka ba pakra kata ka phalang ba kibru kelanang kiu aga jing sautu tapi kila kiu ki jing sautu balesi bat idang don pat ki bang pas sautu tang don ki basu patai klem sautu dan idang bot mala dangi e lesi ban onra ay ta jing kala kawan ga bagum ga ta jing perkat dan marga ta daw ko ki pat babi ni shimmi ki ne ki por ki bamata kom ki la bangini ban lek ki pat ba ban ye slot pat ki kom bangi jus no tanat ban le mangi snow tanat ban lek ki pat ba nadu kabaning kong ban pensyai ki pat ba balai ga Voice of the People Party gami nanta halor gunu ga nongrim ngila seng ye ka tingila let ban ngila itu bangila penyeng ye ka party ga jing halor artri ki paya ki baklain upaya baning kongri upaya jong ga sinshar ka khalar ka khot namar khlem ga sinshar ka khalar ka khot ngenamla ban yo i ye ka loi ka basyan ban